Ka Village Defence Primary Committee Nongstoiñ Area, VDPCNA, ha ka 10 tarik u Lber ka la kurup bun phew byrni ka kiad pyrsi ryngkat ka kiad phareng ha ka jingkhynra ba la pynlong ha Ïew Nongstoiñ. Ki nongïalam ka VDPCNA ki la theh noh plaiñ ha madan ha ka jingïadon ki sakhi bad ki dkhot ka VDPCNA. U President ka VDPCNA, Bah Mawkordor Kharsyiemlieh, u la ong ba ka VDPCNA ka kyntu bad ka maham jur ïa kino kino ki briew kiba die kiad be-aiñ, dih drok be-aiñ hapoh ka Ïew Nongstoiñ, lada dang ïai lap kan leh da kaba tyngeh. Ha kajuh ka por ka kyntu ruh ki briew ba kim dei ban wan shong dih kiad hapoh kane ka ïew bad lada lap ka VDPCNA kan leh da kaba tyngeh. VDPCNA, Village Defence Primary Committee Nongstoiñ Area, ngi wan hangne ha Ïew Nongstoiñ ban khynra ïa ki jingsniew hangne. Te ngi la ïoh ban kem ïa kine ki kiad, la palat ïa ka hynñiew phra byrni, bad kata u kiad phareng ngi ïoh. Te kane ka dei ka kam kaba ngi la ju leh man ka por. Bad katba ngi wan hangne kam ju wan thylli, hynrei ngi ïoh ban kem beit man ka por ïa kine ki nongleh kam sniew. Te na ka liang jong ngi VDPCNA ngi don tang kawei ka kyntien ban kren, ka long ba na ka liang ka jong ngi ngi maham beit direct ïa ki nongleh kam sniew, kine nongdie kiad, ki nongdie drugs, bad khamtam eh ïa ki nongtuh kiba piet dukan ha man ka por. Ngi mynta ngin ïathuh ïa phi ba ngi la don ka duty ba ngin ïaid beit man ka miet man ka sngi. Ngin ym salia. Te ngi ngin ym don kano kano mynsiem kaba tieng ïa no no ruh, ngin ïaid beit shakhmat bad ngin trei beit shakhmat ban rat nyngkong ïa ka jingsniew. Kam dei tang hapoh Ïew Nongstoiñ, ïa baroh ki shnong kiba ngi ngi la shimti, ngin ïaid beit shakhmat ban patrolling beit, ban pynkut noh ïa kine ki kam sniew kiba don hapoh ki area ka jong ngi, khnang ba kan shong shngaiñ ïa kiba ïaid kiba ïeng, kan shong shngaiñ ïa kine kiba shong ïew. Namar ki nongshong ïew jong ngi hangne pyrkhat 6 baje, 6 shiteng ki la khang dukan noh, namar ki tieng ïa kine ki nongleh kam sniew. Te na ka liang ka jong ngi ngi hap ban shim ïa ka rai kaba tyngeh, ka long ba ngi hap ban leh patrolling noh mynta nangne shakhmat ter ter, khnang ba kine ki paidbah kiba shong ïew kin ïoh shong suk shong saiñ bad kumjuh ruh kin shong shngaiñ bha ha ka jingim ka jong ki. Bad ka maham kaba khadduh eh kaba long ba sa shisien pat ïa ki nongtuh, ïa ki nongdie kiad, ki nongdie drugs, bad khamtam ki nongdih ruh ba don hangne ha ïew, wat nym dih kiad shuh, wat nym dih drugs shuh hangne, bad wat nym die shuh. Lada ngi lap, na ka liang ka jong ngi ki VDPCNA ngim don shuh ka jingmap, ngin leh beit ïa ka kam ba donkam.